Shibenta ban plilat ya ki khna school banyo e shibenta ha ki kam ya lakai sport bat kerpang ban kentiu ya ka sport apo ka school ne ka sngi ka Saint Paul Higher Secondary School nongpo kala pli perdano ya ka annual interhouse sport meet ka ba arsngi jongka ya ka bala pli perda da uba VS Nongbet uba Deu District School Education Officer uba la shim ya ka benta kum ukongsan hakani ka sngi pli perda ya ka annual sport meet jongka school lai don langru dau father BG Pala ubade Paris Priest jongka balang Catholic nongpo ka sister Gema Dekhar principal jongka school Saint Paul lemba kino hikai rangkat ru kikimi pa joki khna school hakane ka sport meet ka baderu shibenta ban pengkre ya ki khna school ban jitpat ya ki bakini shibenta chaka district level athletic meet ka ban salong shen hapo Kariboy district la sakhi ya ka jing shibenta ka bachit ham joki khna school haki sport ki ba don aki kerdan ba per ki ba kentum nadup ka 6 meter race ka 8 meter race ka 6 meter race ka high jump long jump relay race lembat ki kinja sport ki bala pelong ne ka sngi